Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors, ka jaka die kali kaba thymmai jong ka Tata Motors, ha Laitkor, Rngi, Shillong, ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Katba kiwei kiwei ki kynhun ki la rakhe ïa ka sngi ban pynneh pynsah ïa ka mei mariang lane ka World Environment Day da kaba thung ïa ki tynrai dieng, hynrei ka long kaei kaei kaba pynskuiñ ban tip ba ka Bharat Tibet Sahyog Manch Meghalaya da ka jingïatreilang bad ka Ri Lajong Farmers Produce Organization Ri Bhoi ha ka sngi Saitjaiñ jong ka 4 tarik u bnai Jylliew 2022 ka la thung da ki kynbat dawai bad ki tynrai dieng soh. Ka Bharat Tibet Sahyog Manch Meghalaya hapoh ka jingïalam jong President u Paralat Tur bad ka Kong Marian Maring, ha ryngkat ka Kong Rita Lyngdoh, ki la thung haduh 200 tynrai ki dieng soh bad ki kynja kynbat dawai ha Ri Bhoi College bad kumjuh ruh ha Pahamsoh 3. Today I'm feeling very nice, okay, because we plant this tree now. Because in our life also, next time we'll see this tree. Okay. Mynta ka sngi nga la sngewtynnat bha ba la ïoh wan thung ïa kine ki dieng. We feel very nice today. Hello. Ngi sngewtynnat shibun ba ngi la lah ban thung ïa kine ki dieng. Oi. Kine ki sngi. Ai khublei ruh ïa kine baroh. Kaba ïadei bad kane ka Happy World Environment Day ka long kaei kaei ka jingmyntoi na ka bynta jong ngi bad ka lawei jong ngi, khamtam kum mynta ka sngi ngi la shim ïa kane ka party ha kaba ngi thung ïa kine ki dieng syntiew, dieng soh, ki dieng kiba heh, ki dieng kiba rit, khamtam ban sah jingkynmaw junom lom junom. Lada ki khun ki kti jong ngi lashai lashisngi ki wan pule hangne ruh ngin pynsah jingkynmaw ïa ki bad kan long kaei kaei ka nuksa babha na ka bynta jong ngi ïa ka mynta bad na ka bynta jong ka lawei.